Kablay shibo na piki subscribers ki bajus ng tenat ban page ki videos hakamin channel jonga kaba ay koteng ka Ferdinand Poling channel te hakani ka channel kaba nga ay koteng ka Ferdi story nga karpat piki palog baro sngoba ay bang kajing kersan jong pi hakani ka channel da kaba page ki videos like share bat subscribe ro ya kan ka channel kajing kersan bat kajing am sim jungpi kan nang yai am sim yang hakabangan nangla ban shina ya ki stories ki baron jingmut bat ki baron ro ya kajing seneng shisin hakawe ka polatan ki arngut ki samla baro ar ki don hapdeng kajing pule kini kita u aiban bat ka asha baro ar ki pule hakaju ke skol kabadon haduk ke kelas 12 u aiban u pule menta haka kelas 12 bat ka asha pat kadeka kena sama kabad dang shuan join thamai ya ka kelas 9 haka ni ke skol kaba u aiban u pule kasnem kaba u aiban un pendep ia ke kelas 12 jong u hakani ke school hadu sau benai u aiban u klem jiyo i bat ia kendu ia ke asha namar ke asha kasyong haka first floor jong kata ke school bat namar ba u aiban usyong haka third floor kana ka dei ka tau ke bala pelong ia u aiban dan ia ke asha ban nem yoi ni ya kandu iwe pat unroi hadin chiteng snam nindu bnai dakila dep ya ka exam jongki bau aiban ulai in nongkong ya ka asha kumno aiban uyu ya ka asha tang hadin jong ke exam ke skol baro kawai haswa ban stang beng ya ka jing pule kala penbaik bahadu shisngi on pelong kajing penkuit lani kajing ya side ya baro ki kamera school bat hakani kajing penkuit ya kani ke school on dah ba baro ki kamera school lade ban side bat ban penkuit ke school haswa ba ki kena kinelej shala ki jongki yin kisem jongki kana pen krero la kasha bat ka jingbam naga benta ki kena paro haka jing samsha bat jing sam ya ki jingbam i asha ela de benta haka banlong kum kanong sam ya ki jingbam de haka ni kapor bakat baka asha kadang sam ya kita ki jingbam bat haba katang supoi hajan ka jaka bau aiban usyong hang tahi u aiban ulai in nongkong yaka kadur bhabra ujong ka asha kalapun shobit ya u aiban bat yap mat sendon yaka hangta u aiban hang tahi ul stang ban khe laki jingmut jeng perkat hadu ba umne shu ban syong hakata ka jaka ba usyong ulawat yaka jaka syong ban syong kaba unyo pan pit kat bamon nya i asha handai omdon ya kum kata ka jaka u aiban tip shu kumno ban le handai khado khanang ban yo pan yu i beng ya ka wala lit sendon sachan jongka ban pan beng ya kita ki jingbam u aiban da utang supoi sachan jong i asha hangta ulapan ya kita ki jingbam pat kapit artat ya kador kemat jongka u aiban hangta uong ya ka hai ngade i aiban ka asha ru ka jubab hai ngade i asha u aiban uong ngala i that ya pi papi sam jingbam nadu mne tito ai lang ne ngan yarap ya pi ban ya samlem ka asha ka ong ni sngal tenat papi kloy ban yarap yang ta shim kata ka asha ka ong nadu mne yam
ngala thai phi ai ban sam ye kini kiching bam an rai ngam ban se ngan hab ban sam bek namar bala bu penta nga bangan sam u ai ban u ong kum ta hi habala bu ta ka penta te tato kata ai no yenga ka tu si plastik banganyo banya samlem siporong ta hadin balawai kata ka jingya disha bat haswa banya late no ka asha ka ong hey ai ban khablai sibun mo baklai rap yenga mne u ai ban u ong to am lai asha kum kini ki jat kam te happy em banya rap lem ka asha ka ong hoit ka dei tangba ki papun hi kim long kum pa philong bat kim don ye kum kata ka mansim banya rap lem ye ki wei hang ta shwa bakin ye le u ai ban u ong ye ka asha te pisong kelas ayum ta ka asha ka ong nganga shong ha ka kelas nan te pipan u ai ban u ong nganga shong ha ka kelas 12 ka asha ka ong o pipila dep no hi kata setang ta hi usnam to sadayap bat kre bha kata mo ai ban u ai ban u ong hoi to asha khoble shibon